Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Seng Samla Shnong Kharang kalalaj ban bo jingtho ha ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District menta ka sngi ka artarik ubnai nailar arachar arpuway ban kershanye ka jingthmu ka sarkar ban tei ka Skul Iklavia Model Residential School ha ka ni ka Shnong kinong ilam ka Seng ha ba penpau ba kipidyang sngoba ya ka ni ka Skul ban tei ha ka Shnong kila Pynrem jur ya katto ka ningut ki Riew Shim Kabu ki ba Pyrshah ya ka ni ka jingthmu jong ka sarkar. Ni nagalang kaseng Samla nong Kharang ni Pynrem cur ya kacing Pyrshah cong ki katung kat ni ngut ki Riew ki Shim Kabu kaba ni nagalang kaseng Samla ni tip bakani ke Skul Emrs kadai kaban yo cing mentoy ya ki pateng ki long dian cong ni ki ban sawan ni nagalang kisuk penthai nong Kharang ni wan bandu ya kacing tho ha gadisi ban kersian ya karai cong kersian berba ya karai jongka Shnong bantai ya kate ke Skul Emrs ha Kharang.